U Myntri ka tnat Social Welfare, u Bah Paul Lyngdoh, ha ka sien kaba ar, mynta ka sngi ka 20 tarik u Jymmang 2024, u la pyllait biang ïa ka song jingïarap pisa kaba 15 lak tam sha ka Mawlai Town Dorbar, na ka bynta ka jingdonkam ka shnong ban ai jingïarap ïa ki briew kiba la ngop ha u jingdih pynbuaid u drug. Haba kren halor kane, u Bah Paul u la ong ba haduh mynta, dei tang ka Mawlai Town Dorbar kaba dang wan shakhmat lait noh ki seng trei mon sngewbha, bad u la ïathuh ruh ba ha ka sien kaba nyngkong ka sorkar ka la ïarap kumba 6 lak. Te nga ai khublei ruh ïa Bah Tibor Pathaw, mynta ngi use ïa ka makeshift camp jong i. Te haduh mynta ngi dang ïaid ïa ka second phase jong kane ka treatment kaba dei sa ka counselling part. Hooid, ki don ki khynnah kiba la mih, ngan kren jingshisha, kiba la mih kim lah shuh ban ïaishah, ki don kiba la leit sha ïing, ba ngi la buh ïa ki jingmana kiba tyngeh ba kim dei ban mih shuh sha surok sha syngkien. Ki don kiba ym lah shisha ki phet noh noh hapoh Mawlai ruh ki phet shuh. Hynrei kito kiba la lah, ngi ai khublei ba ka sien ba khatduh ngi don 12 ngut ba mih na ka kam ban wan phai pat sha ka second phase. Bad ngin lum biang ïa ki khynnah kiba dang leit sha ïing, ki don kiba dang leit skul, ki leh exam ngi la pyllait noh. Ngi la dep rehabilitate ki kumba saw bnai te ki la sngewthuh, ki la kular ïa ngi, ki la commit ïa ngi ba kin ym mlien shuh, ba kin ym lait shuh, ba kin ym ngap shuh ïa ka jingmlien. Te ki don de kiba la beh da ki bylla ki jong ki, bad ngi monitor kum ka shnong Mawlai Town Dorbar, uwei pa uwei u rangbah shnong, uwei pa uwei u dorbar shnong, ngi peit te ki khynnah kiba mih, kiba wan na kylleng kylleng ki dong jong Mawlai. Kito ki khynnah ba ngi ong ïa ki ba ngi bud ka kum ka jingsneng jingkraw, kum ka jingsympat kum ki kmie ki kpa ki khynnah. Ba lada phi dang mlien shuh, phim lah shuh ban rung hapoh shnong Mawlai, khie im noh kum u jangli shapoh sha khraw sha bataw. Te ki don namar ba ngi la ktik ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ki, ngi la sumar bha ïa ki hangtai ha dong ha dong. Ka paralok ka don ka jingktik ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ki ba ki pyrshang ki pynïaleh. Kane ka effort ka jong ngi kawei kaba jop ka long ba ka la don kata ka jingkynmaw hapoh jong ki ba u don u pdeng kiba ïarap. Ka shnong ka thaw kam shym ei beiñ ïa ki, ngim shym bom, ngim shym shoh shuh ka por hyndai, ngim shym leh shuh ki briew ba bieit. Ki pyrshang ban ai ki kane ka kti kamon ka jong ngi, ka jingsumar bad thikna. Bad hooid ki ngop, ki don kiba ngop. Katto katne ngut ki la leit phai, ki khynñiuh rung shuh ha Mawlai namar ba ki la im beit sha ïew sha hat. Bad ha kane ka liang nga ai khublei ruh ïa ka seng HYC. Namar ka jing invite jong ka Mawlai Town Dorbar ba ïa ki seng baroh khoit nga la phah jingshisha kum ka Mawlai Town Dorbar ba leit kyntu kynsneng lem ïa ki hapoh ka camp. Te ka HYC na kawei na ki seng kita ka la mih. Ngi ai khublei ïa ki leader nangto ki don hapoh Mawlai. Ki la move beyond na ka jingkynduh ïa ki khynnah, ka pynkyndit ïa ki lehse. Ba mynta ki la ïaid da ban leit ban wad, ban tih, ban kynrai ïa ki jaka ba die drok, ban ïa ki jaka ba die drok, ban ïa ki khynnah ba die drok. Te ka long ka sienjam kaba ngi la sdang, kam dei kaba heh, kam dei kaba khraw. Hynrei ka dei ka sienjam ba ngi shim, ka shim kane ka sienjam da ka jingthmu ban pyni ba ngim dei ki dorbar kiban shu long dorbar tang ka nam. Namar ka pyrthei ka la kylla, ki jingsniew, ki jingjyrsieh kiba bun jait ki la rung hapoh ka shnong ka thaw ka jong ngi, kaba kim ju don mynshuwa. Mynshuwa ngi kren da ka jingbeh kiad, ngi kren da ka jingbeh ïa ki nongshet kiad, ïa kato ngi la jop. Mynta ka wan sa kane, te la ka dorbar kam khih ïa kane, ïa kane ba kan long kaba eh ba ban ïa khih mano mano. Te ha ka jingïalam lynti ka dorbar kum ka Mawlai Town Dorbar, kum ka hynmen rangbah, kine ki seng bhalang ruh nga ngeit ki la bud dien lang ïa ka kam. Bad ngi kyrmen da ka jingngeit ba kane ka kam kaba mut pynjot sha ka ri jaitbynriew jong ngi, mut bam duh sha ka ri jaitbynriew jong ngi, ka ri kan kut shisien. Jingïasyrnok bad jingïaphylliew jingmut bad ki, ki la pyllait shuh ïa kane ka second installment jong ka jingkyrshan kaba poi 15 lak tam sha ka Mawlai Town Dorbar ban ïarap ïa ki ha kaba ki la dep sdang. Ha ka sien kaba nyngkong ngi la ïarap ïa ki 6 lak. Mynta ka sngi ngi la ai sa 15 lak tam. Bad ka jingïarap ka long ban kyrshan ïa ka jingïakhun jong ki pyrshah ïa ka drugs. Kawei kaba ki la lah ban leh ka long ba haduh 30 ngut ki nongshong shnong kiba la ngop ha ka jyrsieh jong ka jingkyrni drugs ki la ïoh ïa ka counselling. Bad ha kane ka counselling kaba la neh 6 bnai mynta, ngi la pynbiang ïa ki, kyrshan ïa ka town dorbar ha kaba ai ka bam, ka sah bad kiwei kiwei ki jingdonkam. Bad da kane ka jingpyllait shuh shuh ïa kane ka second installment, ngi nang kwah ban intensify, ban nang kham pynjur shuh shuh ïa ka jingpyrshang ban weng ban rat tyngkhong ïa kane ka jingsniew jong ki drugs na kane ka jylla ka jong ngi. Te kiba ngi aiti ha ki shnong ïa mynta ka dang dei tang kane ka jong ka Mawlai Town Dorbar. Hynrei kiba ngi ïatrei ryngkat bad ki NGOs ki la palat ïa ka 10 tylli.